ka jingshim jong ka wei ka lanot ka basha thambor ka ba ka kies ka dei ka bahap apo ka Protection of Children from Sexual Offences Act arajar khat ar yala ka jong ka jingim ka bo yudak jingkali ba he halor ka ru company batrikam ka shelter home jong ka sarkar Meghalaya ka badan hamau ding diang ka ni ka jingyap jong ka ni ka khanda menta ka don hapo ka jing toket jong ki pulen ka ni ka khanda menta ka don khat news nam karta kala shim yala ka jong ka jingim hak step jong ka arphui trek ujliu bat ka dei ka bla sha thambor hawei runar hawbnai naiweng jong snam arjar arpu ar hakawi ka shnong ka bahab apo East Castles hakaba ka case ka dei ka bla register ha maung up police station bat ki pulet kila dep ban charge sheet persha yote runar hadien ka jing pentep iki pulet akjo kasngi ki pulet kila rano sha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences negrims ban le ya ka postmortem bala IT no shagi bahayeng hadien habai dei bakani ka benta layo lumjing tep baki pulet kinang pelong ya ka jing toket kumban chupentep ka Kyrwoh ka chairperson ka State Commission for Protection of Child Rights ka kong yamon siem kala ong baka khna ka badan hapo Children in Need of Care and Protection CNCP kala khlat no hine ka step ngidap dagajing sngo si bat pharu ya ka jing solam shaki bahayeng hasam ling bagate ka Kyrwoh ka balaban bagate ka khna ka dei ka badan hapo ka Children in Need of Care and Protection nakaliang Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar habau pule pat katkum ka model guidelines ka bahap apo ka section 39 lani lai phundai jong ka Protection of Children from Sexual Offences Act arajar khat ar ka bala pelaj ta ka Ministry of Women and Child Development hau bunai nailur arajar khat lai kala kranchai haka benta ka ba r.saw bandon daga jing yeslok na kamenta ki khna ki basha thombor bat kinong yeslok ki di bandon ya ga jing shampang ki bla yo ya ga jing sha ikai halor ka tu ka phang bat ki bala ban sngo thu bat ki khna ha ga jing yekran haka POCSO Act la ongru lada kita ki Counsellor kim shampat la dei ki brio ki ba umpat yo ya ga jing sha ai jing ikai ban bat ya ka ti ka kadan ka sarkar Jylla ni ka officer in charge kadin pin biang ya ka jing ai jing hikai na kamenta jongki na kalyang jong ka sarkar Jylla ka la ru ban pan ya ka jing yarap na ka NIPP CD la ni ka National Institute of Social Defense NISD nimhans pat ki school ni ki jaka puli ki bal la yo ya ka jing itho ki ba 3 months ko ba ni ki jaka ki bla shampang ba ha ka bai dei ba ki mat ka bai dei ba ki khna na kamenta ban pelong ya ka jing ai jing hikai na kamenta ki kirdan ba per kumjur namanta ki nong trei ka jingai jing kai ka deban kunthop ikimat ki bayadei ba ka hok jong ki khna ka jing kai shapang ka jingbot jong ki khna ka jingte alakam hak baidei ba ka jingki jingbot jong ki khna ka jingye selok ka life skills training halor ka jingye ka bayadei ba ka jingsha bat lok jubor ba ka jingsha kta kti ka jingkio shaprang jong ki khna trauma neurobiology bat ki basic counseling skills hakabai dei ba kani ka jingjia wat nakaliang ka Civil Society of Women Organization CSWO lingba ka President ka Kong Agnes Karshieng bat ka General Secretary ka Kong Evangeline Thabaru kila pha ka Kyrwoh patakani ka Kyrwoh kila ong ba ka seng kan sapan dak RTI ya ka kaipot alor ki Counsellor bala ki dei ni em ki bala sha pentebet